Chipra Tent House. Ban penriam ye ki ying jing kawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Bat shibun ki tiar ngi ai wai. Uba Aristun lengkoi beri orang ba Shnong ke Shnong Umsamlem hari Hapoh distrik. Haga jing ikran bat ginong lum kubor ula penpau ya ke jing sokya halor ke jing don jong ki riusimet Kiba don Jaka Hapoh ke Shnong Umsamlem. Kiba teng om jula banyo ya Kynduh Iaki namar kimdei kiba sa Hapoh kene ke Shnong Henry ki don Jaka pat Hapoh kene ke Shnong Umsamlem. Ha ke bai dei bat kene ke benta na keliang jong rang ba Shnong rengkat ru da ke bor jong ka dor bar Shnong kila Kynduh ya baro Kito Kiba don Jaka Hapoh ke Shnong Umsamlem bakin wan ya Kynduh ya rang ba Shnong ha ka sau tarik ubnai Desember 2000 arpoi bat ban pun ru syakin Nongialam Shnong jong ke Shnong Umsamlem. Ha ke bai dei bat kene urang ba Shnong ke Shnong Umsamlem ula ong bana ke benta ke jingbet jong ki kam Shnong kam thau bat ru ban yo ya ke jing Khot jing itnat jong ke Shnong ka thau ula Kynduh ba baro Kiba don Jaka Hapoh ke Shnong Umsamlem bakin simkhya bat bakin kit khya ya kene ke kam kabalakwa anda ke dor bar Shnong Umsamlem. Kum ka jing tip ngi nagaliang ka Khot jong ka dor bar Shnong Umsamlem ring Hapoh distrik ngi kwa ba tip shapi ki try Jaka Kiba na bar Shnong Kiba don Jaka Hapoh Shnong Umsamlem dengi kwa bapinwan bania Kynduh yangi kumpi Khot jongka dorbar Shnong namar bakedon kikam kibaide bat itu Kiba don Jaka Hapoh Shnong Umsamlem dengi snobha ban kerpat yapi ba pinwan bani Kynduh lane larat pila ban pun hakine kinembar harum kilong kendai pra Driu lai pra RRR not uwe sau but nyo not san pra nyo kendai uwe pra uwe de kum ka jing petip ngait pinya simkia Kiba don ki Jaka Hapoh Shnong Umsamlem tangkine kublai shibun.